Da ka jing pet ngor bat ka jing bodien ling ba ka jing etrei lang ka dor bar snong bhoi rambang lom shopping bat ka VDP menta ka stem kila yo ban bat ya laingot ki rang ba bat ringkat ka jing yo kurum ya ka kiat persi ka balakot ki paulitar ha ki benta jong ka surang ban let sha ka snong mensan kani ka jing yo kem ka snong bat ki VDP ya ki te ki laingot ki rang ba na ki benta jong ka te ka surang ka dei ba kila yo lum jing tem nadu hinen kamien ba ki teki rang ba ki dang don ha ka teki chaka ba dei hadu menta ka stem ha ka jingelam urang ba ashnong uba ham jingai hing lembat ki VDP ki le let sha ka teki jaka bat ki la yo bat ya ki teki laingun bat ha ka jing tokin ki la lap ya ka kian bat ki la buri shigi jaka klau ha ka teki jaka ha ba krench ki la patai ku bon urang ba ashnong uba ham jingai hing uloong ba day tang hadin bala yo kem ya kite ki laingun bat bala yo ban kurup ya ka kiat kila let IT no ya ki shiki pulen jong ka khap mara PIC bakin le kat kum ki kendon jakaan uloong ru ba ka shnong bhai rambang lum so piang ka penram jur ya kum kini ki kam bian bala shudi kiat bian ha ki shnong ki thau bana kaliang ka shnong kandang penjur ya ki jingpet ngor bat kanomai lat ya ki nu ki brio ban wande kiat behan hapo upot usam jong ka shnong bhai rambang lum so ping shu ha ka we ka benta lokhat aweru ya ki dor bar shnong jong ki shnong ma marjan bandan ka jinga trailang na ka benta ban pendu jat ya baro ki jat jing snio bat kum juru kum kini ki kam de kiat behan da ka jinga trailang na ki shnong ba marjan an la ban pendu jan bat ru ya ki we ki kam sniu ki bakta ya ka emlang ka salang ula benram Singular pak tu, baik itu ni. Aliang jungi kum kador bars nong lum shopping borong menta ka step spotering ni layo ban bat ini ka kiat umne kum ba plewi lomba na kaliang kador bars nong hi ya kane ka kam na kaliang jungi il ai ka jing mana na kapor sa kapor ya kino kiba di kiat bi an ko snong ka tau ka bahap po put sensar snong jong snong lum shopping borong na kaliang kador bars nong ngimla ban pediang bat nang ne sakmaru ya kui ru om tang ikine ki bangil yo kem mantak stem bala da kui ru ladang idang lap ngin ai page ki bor ki ba day page abi day bat kene kam dikat bi an hapo snong ka thau namar ka jingjot hi kan long ya ki nong song thau jong ka dong ka than ki jungi hi kublai sibun na kaliang ka junga kum orang ba snong jong lum shopping ngabu kecingin tulang saboro ki para marjan snong sene ba ngimdei ban ailat ya kecing dikat bi an hapo snong ki thau ki jungi dan nakaliang juga kumura mo snong tangine kitin pagdian ay kubleru ya ki BDP jong ka snong lum shopping borong kibala derekat mentak step ya kaban pendu pendam habi dei bekene ke jindikiat bi anya po kasnong ka tau ko jungi ay kublei presiden sekretari kumju ke member baro jong ka BDP lum shopping borong kublei sibun